Kajing pulih naka kitab baar jong Samuel kalnong bakhat wei kat khot iwei hadu shpau bat khatlai hadu khat myo ha ka per em jong kata kasnam kapor biksim gi julai ele thama da bet ulapha u Jacob rangkat ginong buat jong u bat ki Israel baro kila penjulor yaki Amon bat kila kerkot ya karaba henreu da bet ulasa ha Jerusalem kalaja ka wei ka janmien habau da bet ulaki na jinthia udang yai kai halor tunom ka yeng sim molio i nakler yeng ka wei ka kanthei ka basum bat kata kanthei ka lalong ka bababrio shibun teu da bet ulapha to ket chphang kata ka kanthei bat kilayathu ha u ka dei ka bet sheba ka khun u Eliam ka tangau area nong hit kumtau da bet ulapha kibriu banyalameka te kalawan sha u bat ula yaklim bat ka ha kata kapur kadang penkho yalade na ka jingbom khoj hadin kata kala lek phai shalayeng te kata ka kanthei kalapun bat kalapha ethu hau da bet ngala seng khon kumtau da bet ulapha ktien sha u Joab pha shanga yo Uria nong hit bat u Joab ulapha yo Uria sha David ba u Uria ulawan sha u David ulakali kumno u Joab ule kumno kipat kile bat kumno kathma kayan nang tau David ulaong hau Uria khi sha yeng la jong bat sai elaki kijan te Uria ulami na yeng usiem mulapha na dien chungu kawei ka jing ai sungba na usiem henrei Uria ulathia ha ka jingkhang ka yeng usiem lem bat ki shakri baro jong kanrat jong u bat shem le hiar shaying la jong haba kiliyathu yaw David Uria shem le hiar sha yeng la jong u David ulaong ha Uria hato phim shem wan na ba le jingleng bali phim shem le hiar artat shalayeng u David la khot subhai u bat ula bam bat ula pendi u hadu bu unda bu an nda miet Uria ula le thia halajin thia bat kishakri jong u kanran henrei shem le satya shayeng la jong nda men step u David ula tho ka shiti show job bat ula ai yaka hakti jong Uria hakashiti ula tho bu Uria khamadu habajur ka jingale nang ta phet no na u ba undup sha pom bat unyam te kat ba u Joab udang kerkut yakanong ba ula ai bantayu Uria hakajaka ka bautep badon kibreu ki bakhlan kibreu nakata ka shnong kilami bat kilayale bat u Joab don kirang ba shi payu David ki balakalon Uria nong hit ru ula sha peniam kaktien jong trai kajing puli nanga gospel jong Markus kalnong basaw ka dukhot arpun riu hadu live saw nang tapat u Jisu laong kahima ublei kalongkum ubriu ubabet sembai halengkha uthia menmiet utrei kuta mensngi bat hakata kapor ki sembai ki spe bat kisan upat tip ai kumno kaja ka khandeu hi ka panki ki jingthung bat ka pensai so upau nangkong jintang ubalung nang ta ka kom khado khadwai shi terjub ukeu Maria i ukeu ubriu wan dakarashi namar ka yom od kalapoi bat ngin pensrim ya kahima ublei lakaliu Jisu daka ka parshi ngin bataya ka kalongkum usumbai sinapa usumbai barit tam ha ka perthai ubriu shim bat ubat ha ka khandau hadien kato ka neuki bat ukalalong ujinthung bahe tam kitangat jong u kiyar hadu kata bagi sim kiawan banya thauskum hapo kajingka tengen jong u Ujisu la ai ya kajingkai jong u daki parshi ki bakum kine hakar kom babaro kila ban pei phang
Jukren haki klem Farsi Henry habauladon tang bat kisendran jong u mula batai haki nadong syadong. Ka gospel jong utrai.